jongi bangin ya edau begin ya erngeu lada une urang ba umi kemat angte namar giru ngidon nang de na state government ngin ai shu ya kikam ha ubur trei bat kata kalong ba unlek budin ya ki scheme ki baper hakim ministry lene kita ki department ki baper yin pensa ya uhang tai hadali ba unlek rung artillery lightly ki ministry hai ka shisgi bat ngin sha yu bun suan klebe chane klem don jimbut balok abengi pha ya udali ngin om kele le pan nang te dali le kubi yang te dali bat ane pladep di wan la sadi kata ngatrai ke bedon kap teni kwa ba une usim pa usim song bat ulong ru kum uta usre ujurong kti ban lek wat ya kitelong jong kata ka jingdon ke jing em na ki ministry bat ki department ba per hang no don ka fon hang no don ke jing ara namar ngar ngasino bon ong epi don ki perlok ki basuong baik an ni baik kenat kat une tem don su ani la keren ani la su tiang ani la su hun la su bang haga bakado reu benai ru mio i sistem ru mdon ai arsnem ru mdon ai kan bakajing keren bat kajing snow shop masem ka bom loi keren su kae ngin he dia maaf kadu dai tang hasun ngate kenyo pi song sun ngam tre ngakwa be hamadan ngakwa ban yo i bakajing mentoi hamadan dia keren ni ka hasun ni ka bom yo im dan jumut kam dan jumut lano egi kwa ban yo i hamadan ngakular ya piki pajba ba e lada pi penjob ya une kertong jongi i doktor nong lai idai ban don hadel hi lakum no ru khat sanski ban bud den jigi skim gi baper bat nanta in one shani ban ya kendo ya ki pajba ban ya kendo ru bat ngi ki emali ban ya kendo ru bat ngi ka sarkar banyak peleu jingmut pek kaneka kam ka basaten pek kaneka kam ka badang saten pek kaneka kam ka sa kata ka ministry pek kaneka kam ka sa kata ka wei kami kita ka digi kam ki bangaladang jet ya unong mikmat ngin jet daka bagi snautu paka bakane kaneka kam jong u ba udai ban kikli mat jong pi ki pajba jong kadinga than barokaway ban kerpat rit sneu bah ay ke cingkersan ka bapura ya une urang ba pilayos sneu lut ya ka qualification jomu menne khamtam i president jong ka women's front jongi nampak melim yong ni ikun jongi la jauh umat bangi miss yai doktor nong lai ngangam paju osno tapi hak political career juga ba ada badon kan di don kibriu ke baja umat kiban ong ngamis ngoi pingi na ka parti kidai badon box sibune bangi yo yau ne ubriu uba ngitang supun bena ya ka tiket don ki bajau umat ndai bakemen ndai bakido ya ki kam ki bak koridor ki jong u ha ka lempung jong ka North Eastern Hills University ndai tang ma ingat rai ki ba bon ba ki ba miss ndai nga ong tang gawai unong bo unong tao ngapek ngayoi jat bangi day ki kon tip breu tip lay ngapek ngaperkat ublay
nong bu nong thao usai kerpang yau neuro ramba udah sei kerpang yau neuro ramba namar ba ungkwa bakal legor ke jong u lane ka jingkit kle ke jong u kan long tang he ai lempung ni barit kum ka jat benri ngaker mensken